jingpule ni kitab Deuteronomy kalen nong ba arpun riu ka dekat han riu dum khat hindai menta ka singiu trai blai jong phi u kom mi phi banle ya kine ki an bat kiriti amar kata phidai ban phi ker ban pandap ye ki da ka donu jong phi baro pada kamen sim jong phi baro phila pan bana menta ka singi shapang utrai bo long u blai jong phi bat ba phin yat ha kilenti jong u bat phin rakhe ki an jong u bade ki hukum jong u bade ki riti jong u bat phin sha skore ka ktien jong u badu trai ulapan bana menta ka singi shapang jong phi ba phi long upa jong u hi kumba ula kulare phi bat ba phin rakhe ki hukum jong u baro ba un kan tewe phi halor jong ki jaj ban riu baro ba ula thau ha ka jingero ha ka nam bat ha ka buram bat ba phin long upa uba kentang hau trai blai jong phi kumba ula kular jak tien jong utrai kasam bahispa khat khandai sokito ki bayaj haka an utrai sokito ki ba kalenti jong ki kalong ka ba khlem thobria ki bayaj haka an utrai sokito ki barakhe ye ki rai jong u da ki donot jong ki baro ki wat ya u sokito ki bayaj haka an utrai mela ai ki adong jong me ya ki badai ban rakhe bania ai ba ki lenti jonga kin long ki baskham ha ka basumar ki an jong me sokito ki bayaj ha ka an utrai nganai ngo ya me da ka donot ka ba beng kat bang ayo jing hikai ya ki rai ba hok jong me ngan rakhe ye ki an jong me wat ino enga da lele sokito ki bayaj ha ka an utrai kajing puli nai gospel bakhot kat kum Matthews kalenong basan rekhot sau phulai hadu basau phupra Jisu la ong halaki smran philius ngeu bala ong phin e yalau paramarjan mat phin ise yonong shon jong phi nga pat nga ong happy to e yekinong shon jong phi bat to duai na ka banta ki to ki bale ben ye phi kumta ba phin dup long ki khon jong ok pa jong phi uba ha baneng da baw pan me ya ka sngi jong u ha ki basneu bat ha ki babha kum ju bat upan hap yo slap ha ki bahok bat ha ki bom hong namar lada phi e tang ye ki breu ki ba e ye phi yo bainong ayu hato wat kinong lum khajana kimle kaju balada phi khublei tang yala ki para hato philale ei ka ba khampher bani ki wei hato wat ki gentle kimle kaju phidai namar kata ban long ki bajanai kumba ukpa baneng jong phi ulong ubajanai ka gospel jong utrai